lang no kawe yen yas nok ti lang ru kawe iba aden kum uriusur unong yalam ubasit hem ha upra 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 oh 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 Don bot ki bom ju nyo bot ya ki ne menta la dei panta bot sin sha don bot ki bom ju nyo bot ya ki ne menta la dei pan pen dot ha upra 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 oh oh pang bang sa para tingin kang kopja pasaran hinta daom yang kijing pang bang sa para tingin kang ha upra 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 District Council de Assembly kine baro dei banduji District Council ne Assembly kine baro dei banduji